bon na phi ki parabangit be ki sngo benut bha namar la shai ka sni ka balong ka sni utrai phinum yo le ginseng kumbangi yo sngo ki don ki balang ki balaya kut ban khang ginseng no ha ka sni ka bala shai ka bali ka sni ka jong trai but ma phi phinum yo ban le ginseng kumba pijulet man ka tayo boro shikata kumba pitip ka don ka ni ka jingpang ka basar ka leng ka perthei bat ka sarkar ri India bat ka sarkar juga jilla Meghalaya ban ya da ya kari bat yo patlang juga ri naga ni ka jingpang bat ban ya da naga jing sapriang juga ni ka jingpang kalapan bena ba hakini ki kendiat sengi ngini lek kat balak ban syong ki yeng ki sem ki jongi banginum mi syabar nginum ya kendu parolok nginum ya kendu iki marjan marpar kenang ba kani ka jingpang kanum yo lat ban sapriang kapan kan mau ngi ka por menshwa men bau bleu la hukum ya ki Israel bagi de ban syong khop alagi jong ki yeng ki sem ki jong ki bat kinum mi syabar namar ba ka don ka jingyap ka basar kari Egypt bala ki kwa ban yo lat ki de ban syong khop haki yeng ki sem ki jong ki don ki ai ki bakrau hakani ka jiato khana ka bangila ban ring ji kai naga banta ki por ki jongi menta ni pule kitab Exodus kalunong ka bakhat ar ka dekhat ar puai ter bau bleu la hukum lingba jong Moses ba ki kon Israel ki de ban shong khop ki yeng ki sem ki jong ki bat be ki de ban ai ya uwei ulang brod kum ke jing kinyak mat jong blei ulang brod ubadap shis nan karta ulang brod ubatelem ubakhlem jing tho bria bat uta ulang brod ki de ban kinyak ka por janme bat nang takin wi do hisop haga snam jong ulang brod bat kinta akhli jong jing khang bara shaukat ki jing khang ki jong ki bat nang ta uwei puai khot jong ka yeng ona ban shong khop haga ta ka yeng kim de ban ni shabar namar bahaga taka mi ublay unsdang ya ka jing bishar ya ka taka ri Egypt barok kaway ka jing bishar kan hap alor ki Egypt ka jing bishar kan hap alor jo ki Israel but what kimra bro way khon bala khanin kong undo laga jong ka jing im but kumbala ong shisha shiteng senya kalawan but angel jo ka jing ya ula sare ka taka ri Egypt but khon ninkong khon prangsni jong kita ki yeng ki bom don ka jingka ka snam haga jingkang ula do laga jong ka jing im henre ki yeng jo ki Israel ki badon apok ka jingka jong ka ta ka snam pat u angel jong ka jing ya ula ya lat ya ka ta ka yeng baru khon nung kong jong ka ta ka yeng ula yo lat ka jing im ka jong u henre ki marat pat ki bom don ka ta ka jingka ki la ya haga ta ka met ka e ka jing kai ka bangi yo naga benta ki por ka jing menta kaya ke jing thau kaya ke jing thmu jom ka ni ka snam jom nu khon lang brot para bangit be e ka ni ka thau bet ya ka snam ka jom Jesus Christ ka bola penmi na ka banta jom ya lor ka ding na Calvary kom bapite u Jesus la yap alor ka ding na Calvary ula yap yapli na ka banta jom bat kalami ka snam ka jom u halor ka ding na Calvary bagani ka khot ingi bingin duai bingin pan bagani ka snam u Jesus ka long ka jingka ka jiada halor ki yeng ki sem ki jami haba ka pop kalawan ban sar ya gani gari ban penjot ya ki long yeng ki long sem ni duai baga snam Jisu kan ya daingi habo soitan wan ban tur banile persha ingi ngin duai ngin pan baga snam ka jong Jisu kan long ka jingka ka jia da ya ki yeng ki sem ki jami batong ngin duai ru para bangit behe bahaga ka jingpang kawan ban sar ya ka perthai barok kawai ngin pendem yala de khmat jong bleng in duai ngin ong to ai baga snam ga jong Jisu kan long ga jingka ka jiya da lord jongi but shu ni kan mauru nagani ga jiya to khana ba Moses ulau kom ki Israel ba way po way to khat jong ye u de ban don hapo ye de ban pet shabar kum jo ru kani ka hikai yengi ba mangi ngi de ban don hapo ka jing sok ka long yeng ka jing sok ka long yeng ka bala tap yengi daga snam ka jong Jesus Christ wat no mi shabar ka jingka ka snam ka jong Jesus ko para bangin be e enre tongin ong lang kum ong Joshua manga ba ka yeng ka jonga ngin shakri utrai ngin don hapo ka jingka chong ni ka snam ngin lat na ka pop ngin lat no soitan ngin lat na ki aka barok ka jing snil jong ni ka perthai ngin don hapo ka jingka
kasnam ke jang Jisu bleu ker khu pi para bangai be bleu ker khu ye ka ri khasi jantia ba e ke jangi ye ka ri India ke jangi ba ka prathai bayar barok ko amen.